Ngoi. Ïa na mai lap sngap chai na ne ne. Mana en phi mar wei mai tu ïa na ïa. Ïa katu wa shu ïoh tana. En nan lam bang ka um ïa ka di ka ju. The story is ending now. Naya, mada pyrkhat bha. Wat kat ong speed ka kulai. Hynrei ka mai suki wat ïa u mata. Kitu ki kam ong leh phi artu bru. Blom, mudi hano? Oh, nga mudi yung ïa to phi mai. Ta phi de phi wan mano ne hane? Nga la i wan naduh mynshi sngi. Ei Blom, ma lei shuwa ne wa chipang. Se mut le ïa kai moi. Nga la be kyrkieh phi mar hu. La sngi la la kata. He, nang kata wa dang 10 baje. Ma lei shuwa ne ma ta dia pynrah lem ne kshunga nga rah nya brat ne. Ches, mai su bang rot em wai ur ane. Ah, ni, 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 te de ma phai din che kha bola ata je khlia. Pet se. Wah. Ah, ni tu de. Ah, no, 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 ne ri yo du dia thola em wa. Ches, de la phi amoi, mene da kan nga i chai re eh. Phi no pynjot la eh eh nga. Ani ngos en sa blun sa non ne. Ap ngan sing aja numar pynjot nga ap. Ta ma kla dan pynjot no ta dan ma phi. Sira kai bahari ni kai benta sa pyn si ur. Ani phi ne phi khut em la kyrkieh ne sa ne ne. Ai Blom tadi ngan sa chona jenu mar tadi ka ka la pingit la. Oh no! Oh. Ai Blom. Mama bei di sa bunga lek khnang. Di bukan ne jaka ne ka jling eh. Phi re la le jlep eh ïa nga. Tu sa ïoh sa blun ngon no di tho. An enter kana ka wei sa blun bha. To ai Blom ma map no. Ngan pynïat khoit no nga. Last kata ngan pynïat khoit no, ngan pynïat no da ka um khoit bha phi. Bad ma sa dih no na phi sa pynrah ïa nga ta dih na um ta dih nga rah ïa brat ne. Chi, kot ngai moi nga phah ñiad cha rat phi. Namar phi da pynñiad phi sibit ur chi ur mo chota ta sene stilin cho sa sa tilot no. Kan em sa jitu bha. Chi ngwang chuan phong da wei. Nga man ap ne wat nga sa pynrah sibit um phi ra. Na lor nga la thngan ba da char yung na um di bam ja yung ya tha la. En du ne ya thngan ne nga. Man ap phi ne haw. He, to, to, ma wut ne ta de ani chakhong ha yung slem sibit ne um. Chakhong ma kana bu, phi ne le bit. Habu tong kit um man kit ne brei. Lam te chuk ba de, ma, ma, ap phi ne. Ma wut wa Blom haw. Ma, nga lait na ta brang ra be kit sibit. Tu ko Blom la chong chit ajong ajong i jering sa ne ra. Oho, ne ko Blom myndiang ka la hynto. La sngew phong putun stai. Mut ei pynrah rat na um nga. Ma wut ma ei pynrah wut. Ïoh di wan nga ne. Oh, nga la ba kyrkieh em long. Tong sa ei ne long. Ma peit shuwa, biang mi rikat ne ong riam nga. Biang katu wat ka mai stai. Bun ïa katu ka putun buphong phi mynne na sa e chei warai mai stai katu mai online. Chicha mai, thok re ang. He ne chicha. Ma wut ma chu ei pynrah wut na um nga. Chicha, promise. Nga thok re. Yes, ta de. Ta ta apet ka ei ma. Mai wut da ski ski re. Oh, ka kia na um phi de. Ka ka na ka chuba kan the eh ya. Ma ta Blom khublei haw. To, bye. Bye. Te kat ne de. Nga sngew ma se handsome ma de kan ya. Sa pyntlun ne kan ka be rit ba. Swiak swiak. Ka moi ïa ruh lem te te. Chitanat man persien ka la moi lei wan chnong em ne ka di rot thai sa. Di batai che har ne de. Persat na. Ap bai ïarap ra um oi sing persien ong moi ngan ong bai bai. Pyntngit sablon ngan persien. Ai, sngewbha nga tu Blom de. Di nga thoh se phong tu teng tak sut ta diang de chari khe tu nga thoh de. Wes, em na khong ki bru de dap. Dang ban kam kane ka moi ka khut ïa nga bloh shi bloh. Se phi mut lem na kai, phi mut pynkhak kti lat nan sin por di thoh nga. Ai ne Blom ta ong ta ma duh nrawa. Nga mut rei sa lem ta, nga mut pha kit ine ka jaiñ ne nga khie eh, nalor bad kine borti bad ine sabon. Te kit ñiap ra neng mut pha kit lem phi. Ah, ne ni moi ong stad buit phi de la long nan tau. Lei phlang khlem ïoh jan pa um. Tad da en kam en kam bru ka ba mut sa khut ïa nga. Phi de la long nan thik nan tu u MLA ne. Tu mynda mut ïang election, election ong sa di khut bru, di thot steng steng mit ro, len mut chano tlang. Tar ïa jubab nga, nga ong ma ai noh ba phi leh leh rei nga ka mut. Phi pha ap sa ïa nga. La long nan ha jaka bu en kali rei sa ap lano bun cho di noh sor cho di rat lar kali rei. Ba sui ïa rei ei, ri nga da leh ïa phi wa nga sa elang arngut arngut sa man ei. Ar nga ar tu samla ïa nga da la cha cho ei. Oh no. Tah ba phi chisien phi ong nga la ïa khlad la. Nga pat ïa khlad wa rei wa nga chu kren kai ïa phi chisien. Moi phi da thok ere. Kat ong pap phi ka long dang thok shi dang thok la step mai pap ba. Cho rung warat tat ïa ka kherdap du jok wa. Nga la dep kan la u la ïa thu la u tu ko smu ong. Ba la dep ïa khlad la phi na du bnai ba ar. Mynta le nan u la ïa la ar tu u. O ar ketika ning nga jidang man ka sngi. Di de chnap khli do bar bar. Hana phi ong dang lang da thok ere. Chuang jimon nga chuang jimon re. Ai Blom smat ong a pop wa man kren adu kata kata ei subang re nga. Phi bro sa kani la step phi ïoh long chikidar ong ap du jok ra a. Long a chu kren kai Blom mas ngurem ri hau. Namar phi bro phi kren am ta de nga ro chu kren ei phi. Lem te wa nga chu thuhok na ei Blom ma da thok chu thok wa ngurem la teng ong phi wa. Nga la ïa khlad ïa tu samla long nga ro chu ïa khlad chipang ne. Pada en wa de sa chitai ïa. So ong leh noh ïa phi de ïa nga ki brun kren de en nga phong sap tirat ka ju. Lem phi bro sa da kyrki lia kai. Ma da ïa ap diang ne khun chi snem ïa. Ïa sa da ïa la roi sa ïa la da ïa la ri man de sa lem no. Moi kat ong sap kan wa ne. Ki kynthei ong ki sa kla ki khon ei ne ka dei nan ka ne wat ne. Da nan nga bu nga da it hok ïa phi. Kat bu ong phi nga ngeit bad nga da la ïai ap ta jubab phi bu nga mut sumar hok en nan ba sumar. Pa ar kamai bu pung bu mut pynkhwai competition ka long. Phi ka mut phi nang ap pyntai. Long to da la kit khon ei sa ïa ong bait o. Ji Iwan rei u lok. Ka dei hok na ba sa Iwan rei. Bun ngwa te bun la kit khon ei phi la step bro. Song i ha jan ha jan. Ngwa te nga leh rei ngwa bun ïa ka kali khlem en driver de. La long second hand di thir wa jan second hand. Wat mo thit brene wat ngwa te. Chu la sdang man khñiang sa tu ka kti phi. Che chu leh kai phi la khong. Eh ngwa di wan ok la te. Ma ta de Blom ma shu pynrah anton na jaiñ nga. Sngap ane ne ka buit de lain pynrah jaiñ de. Hai ta. Pynrah las kata wat nga or pynrah da ji no kren cara tu. Kling eh shu. Shu ta de ta bej. Ïa na. Phi la ïalar slem? Naya, nga en por ei ban ïa kylli ar phi ïa kita ki ong slem ne ki ong shiphang ïalar nga. Hynrei kata nga ei ne une u maw un sakhi ïa nga ba ka ong ïadei nga ar phi ka la kut. Mal, ïa ne phi sa kren kata ïa nga bad phi chem daw ïa ne ïa nga. Ei moi, nga ong las kata ta ïa wat nga ap ïa jubab phi. Da phi ai ma sa ai, da phi ai re ma sa sngap la jong phi da sa pap ri man ha bu nga u rang tyrwa la da pyndep la phi. La step da chong yung kur sa phi ka mut kit pap rat ngan ma nga dep kli la. Ai Blom, ma shu ai ap ne ïa nga. Ngan wan pyrkhat bha sha nga shibit jai shibit miet. Te nga sa ai jubab ïa phi lem step lane la shi sngi ne. Da sngewlap no no da ngan sa ong ïa phi ne. Nga da pdiang sa pdiang ïa phi ne. Oh, ïa na ta. Oh, ami. Ei moi nga be so. Sam jung ei jung no. Nang buh chong jaiñ ne. Buh ne mo mo. Oh, oh, nga pynchong ne. Boti ma jakhlia tu jaiñ tri da jakhlia. Ei ta mana ap phi ne phang au di chong a. Slem re ne tari de ap ïai re nga ap slem ne da kine ki jaiñ sakhia. Phi kylli sa ïa ka daw. Barabor u ba leh um ju ong ba nga nga leh. Ha katu ka sngi shu don bok ba ka memory ong nga ka en virus re. Lada ka en virus kata la ha tyllai phasi. Naya, mada pyrkhat bha. Wat kat ong speed ka kulai. Hynrei ka mai suki wat ïa u mata. Kitu ki kam ong leh phi artu bru. Kata ruh phi dang wan kylli ïa ka daw. Mon, phi tharai sniew ïa nga ha katu ka sngi. Utu u khlem dei re u samla ong nga. Phi tharai sniew re ïa nga. Utu u dei tad u bakha ong nga sa. Bakha bakha ïa. Ta ka rukom ïalehkai chu thrup rap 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 enan khlieh sa jlung hati. Chu ong bu dei ki phlang lyiur, bynda dei ki phlang tlang. Ki la chu kem ding khlem en mynthang. Bai nga la leit. Ki ong ïa dei ong nga rong phi naduh kata ka sngi la kut. Mon, leh ïa ni phi sa leh leh mynne. Sngewthuh re ka dang ïeit nga ïa phi. Sngewthuh, sngewthuh lut sa ïa ka ïa. Nga en por ïa nga. Chu pyllait bad re ïa nga. La par ñiang khriat la. To ong jisi ïa phi. Pyllait. Balei kumne ka jia? Balei nga Oh, ko Mol. Leh rat sha kane ka samla. Stai kat katu leh rat. Kane te ka la dei ka box ïa re u ko Blom. Ka dohkha ka la chuan la jong ïa ko Blom. Nga leh mynne sha lem tu ban ïoh kane. Oh, ban ïoh ïa kren nga leh mynne. Ngan dih wan noh ïung, ngan wan phong noh ki jaiñ stai, ngan dih ap beit hyntu law ka chait, nga kan beit kan lait beit hyntu wat. Kane ka bru. Ba, oh, jaiñ ka moro nga pynkit chara mar, a khliñ a salam da kylli nga, ka leh re. Phi mut tat pha pha rap kam sa, ak pynbang ïa nga. Nga pynkit charat. Nga thikna kan sa leh beit kane ïa nga te. Mar wat ki tymmen ki leh de ki kynthet la chet samla mar. Ki ong tad jah jingsngewsih. Ngan dih wan noh diang. Ani ni ni tong slem tak u Blom de. Ap ïa rap nga. Chi kynta pat wan ri ta ung jung de. Ta ung jung ko Blom de da sam baroh chi sor Meghalaya dap la. A u dom la eng a bu nga slem eng a jubab. Ngi ap ïa rat nga de, ba wan kit noh la jong tu jaiñ, ap ïa ko Blom de. Khong eng ha ïung ta diang. Pha, te ka maw le. Ka chet kor. One. Ong bang te prem pui jari phi. Lei. Ai lem wa phi. Rat prem pui jari, ïathuh nam, ka dur. Phi ong ka dur ïa nga. De en dur nan nga wa dang biang. Nan ti wi nan be en dur ïa mynne, nga la kan wa la. Long ba, phi sa lem ne ruh nga la kan la dei ba. Utu long chu ong chere. Phi mut ban ong ïa ka ïa. Ak ba lain star ïa haw. Wa ni to seng ak le. Ki dei ki um so ne, ki prem pujari, berkot ïa lut ne. Le. Tong chet kala u ko mol ka mut. Sngew nan phi ora da wei. U Une u dang lait lei. Une u dang briew. Ban ong wan ïung kiam tar u kloi bha. Leh. Leh na ka ak. Leh kynton, kynton, leh son kylla. Msoh, msoh ïa, nga ai chi thap ha jak kwah. Naya, phi akop rei. Nga dang ai da u msoh. Dei nan ko mol nan. Jan ai kran khlem nongsaiñ. A kata la en kran an te, sa kan lap. Tad ba akop rei, da dei bu chichan nan bu mudur ngwa de. Donkam pa um soh ra la step la ei pyrsi la jong la ne i khut. Ban ïa tit nang rim yung. Hang a te nga leh ri da su bai, bai balaw. Che ka ïa leh ak da na ai ong bam ro, ïa ai kai khon i bru de. Ban sngaid kai de ïa ai ka leh ak son la. Bam ïa met mai sngaid ei khon ka mai. Che. Salang mlien lot hau. Da peit jin ri ko blom se. Nga ji bakla a. Trei da ri ko blom de, sa rem stai tang ïa kata tu. Haba mane khlem rem stai warei. Rem surjup surjup. He, nga chut i wan noh. Mo dang dih thot ïa nga tu jaka da jok chem de, nga da wan noh ha ïung wan thied ro jai. U sam da thok ïa nga, ma da dep tu wat. Ma dih thot lei ïa nga tu jaka ta diang de. Phi i lap ïa. Phi pat dap riang thap ïa nga. Sbang eh ka dok nga. Ma thap na sa kane kawei ma thap. Ma thap thap kloi se. Bule phi chapti. Peit nga da kor ma thap lon ne ma thap. Ma thap ne bar cha ben ne. Ma thap ne ta chapti. Ka moi. Tu te la khong ka moi nga. Kane mo ka buit. Eh, tawa. Sa da mala leh tu. Da nga bru ij bha rei tet ij kai malu mala. Ka biang wa deng wa la leit lu jala jong. Wa na kan dum pangat blom tem du kan thei. Hi. Kamal. Jai jai. Ma na kan dum pangat me me rat ya ko jelap. Kamal. Mo ka jelap ah. Chi ka da jelap ma kana habu ka. Wan hap la jong masa. Thneng rei me nan me jana di persi jana di pa. Chi re chu chong le ila jong sa. Oi. Ei, ei, ya di mana mai lap ya? Mana ya? Bye bye, Kamal. Oh, abi, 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 abi. Wah, kane de. Eh, eh, melap, eh? Stai, stai. Stai, kan. Stai, ya, nak, ta. Ah, ka ïut khmat. Ïoh bret la nga. Ji chrai te ku blom ta. Ïoh bret la bu ïut khmat. Ka chik lam step. La kan ka deng ïut khmat nga bro thong cha de men hap deng. Nem tang snan nga ïoh bret ïut khmat. Bang la nyang dikhu lam deng la nyang dikhu se. Ah, lam deng la te ku blom. Alah, te ne ji de siang siang. Ah, nau. Tnam chung chu men kyntait. Ima ri mata bro khar baro i men kyntait. Lam bang slat la pmain phoin. Ah, mo dia dep hati. Wa nai akai kyntait kyntait hati. Ko blom se jinan. Dei cha ko blom se. U la da lap ban leh stai tang mynno. Haba tad shiphang wa. Dei kynduh ar kane sa phah ap lei ïa nga mynne. Don bok nga shu wan la ka wan noh te de shu ap lei na nga tu. Rukom ïa ïaid de. Leh em thik na tu ki skum sah snem kajuh. To wa shu ïa dei de ar ko Blom para ïa sah snem. To wa don bok wa de nga ai jubab re mynne. Te bun da ai jubab de nga long thik nan kitu wat skum sah snem. Moi. Phi leh pan ar leh ne ka mut. Tan dang khmat nga phi ni karar ïa nga. Nga dei ko Blom sa. Bia tan pan ar smet na ne phi. La sngew show ta ong dei khmat, la sngew actor bha ïa jong. La rukom phai te khmat da phai hin te ta khmut ikse. Moi da akren jilap re ong khlem leh wara de phi. Donkam khroh re chu ro peit. Phi nang pynjynjar nga peit. Na ka diang shuan ba jong. Jai jai. Phi de kata ong ba sa nang ap nga phi. Phi. Don bok wa de bung ale are phi. Lem tong thok tong chukor phi wa la paw pleng ne ne wat. Ak khleng ere hawi sngi phi sa kut. Ïa din tata jan le. Le ho kane mai lap nga le. Chapti kala le. Chapti ra di amoi. Phi ong lem na mai. Phi ong sa kut nga hawi sngi. Phi la kren bakla eh. U phi wat nga da peit jinan jidei bu sah snem, la ak sa on ere, da ak bha bu re re wa. Ngwa le chibit mit. Ha yung kiaw jai jai la ïoh lai sen. Ka kiaw ka mut chibit chi ong bai persa. Te lem no ngin jumai na yung kur. Tat kata ïa phi da. Or lano lano chikut ha yung kam bai ak sa on ere. Ho mai lap, phi la cham snem mut thaw yung no. Khyndew sa bon ka mai lap nga. Ngoi. Ïa na mai lap sngap chai na ne ane. Mana en phi mar wei mai tu ïa na ïa. Ka ru khliñ. Ïa la jong la sngew psa da ki snem ki snem. Ïa ka tu wa chu ïoh tana. En nan lam bang ka um ïa ka di ka ju. Phi ong lem na mai. Akop re. Kata sngi ka dei ka last ba nga ap ïa ka jubab ba nga kylli na phi. The story is ending now. Chuak den mene ra ni ko den.